Play pay way, yang supaya sin saya amen faithful and true channel. Manta kata yo, ipeteng biang kajing pule, akan dekakot, kalang perang ya kajing imbaru play. Da Francis de Sales berkuat, Bishop Dr. Jeng Kepalang. Manta kasih nak kalau nong arpulai, ngina don hi hakabanta kapanikong jeng kan dekakot. Bat kakerteng jongan kalau nong arpulai kalong ngidai pan kuat ialade nak kajing syak kum hak aka kibom larkam bat kipaton jingma kijing elek kai kijing syat kisngi buram kijing lek buram paitba kijing elek sawangka dalade kimlong kipasniu hak kajing sisya Kim da don kajing ya per namar yaki la ban penon kam na kapanta kajing pha lane kajing sniu wadla kata kum kine ki kilong kipaton jingma bat ban shu sngo kwa yaki ka penlong yaki ban don kajing ma kapakam krau namar kata ngakedau ko filotia Bawat la pilong kebalai luit ban yalekai, ban syat, ban penriam yalade, ban simenta, haki sawangka, badon akor, ban sengau tenat, ha kaya bam jamit, Henry ban don ya kajing so tenat kebapalat haduk kata-kata, nakabanta kine ki kalong umau jentut, nakabanta kajing rublay kepadap da kajing ma bat kajing mensau kamlong kababakla ban le yakine ki Henry kalong kababakla ban syate syakum haki kalong kebai sangsot ban bet hakadonut jengi ya kajing syakum ki bom mentoy bat ki bom larkam ki kini no ya kajaka jong kajing terang babha bat ki khanglat ya kabor ka sor jong ka mensim jongi makan lek syaki jing terang babha kinasir jong ka juk hendai ki juk kendia om tang na ki baro ki pala ban pen buai hendrai wat ya ki sok-kriep bat ya kano ka umsoh-kriep ya ka bang siam ha kitab jingken long driu khot aradu sao Om day ki sok-kriep lane ka umsoh-kriep ba ki pen buai re namar ka jingma ba ka jing di umsoh-kriep kan pen ki ya ka jing kwa na ka panta ki sok-kriep bat ka jing Bam Soh-kriep kan pen ki ya ka jing kwa bandi ya ka umsoh-kriep bala pedem bat ya ka wain te ngam sim ong bangim la ban pendon kam ya kine ki padon jingma Henry ngan yai ban bangim la ban syate syakum haki klam dabu ya ka jing rublay ha ka jingma haba ki sir kila sedang ban dab do syaba palat ki petno ban dri ha ki senyum ki sngau tu ba kila kia da ka kleng bat kin omla ban mare stet rajia baki syak Myrthong te haba kadonut jongi ka khia da kine ki jing syak te syak khum ki bom mentoy ki bom yahab bat ki padon jingma klempep ngin omla ban mare stet syau blay da ki jing kemen klem jing kapalong kadak basisa jong kar jing rublay ki kenarit ki sngutenat ban be ya ki thabali da ka jing kwa ka ba palat omdon mano ban ong bakalong ka babakala namar ki de tang ki kenarit Henry hato kamlong ka ba syar kheben lane ka ba isen ban ya ki briu ki ba lahe lasan ki ba kwa hadu kata-kata ban lek kemen nakabanta ki kamria ki bom don dor kum kito ki ba ngaladep kedau kine ki nalor ba ki long ki bom larkam
kibu yangi ha ke jing ma bangin long ki bom te lakam yalade bat ki bom don jing adkar habangi be yaki namar kine ki daw ko filotia ba nga ong happy bangi day ban pen ko yalade na kine ki jing sha khom wat la kine ki jing le jing kam kim long persha borobor ya ke jing rublei wat la kata ki jing khom ki pen senjor yaka kuntu mata ka singir dengan pule tang kendiat ngin sapteng ngin pule kendiat man ka tayo kanang ba de itu kendiat in long kum imat jing puson na ka bantai jongi iwei pa iwei long ba ka jing yalam lenti jong une u bishop u bastat u Francis de Sales bukui baru doktor jong kapalang ru itat adu pinge kendu biang hagan kata yo banwan di nangyay puson nangyay sa skor ya kane ka jing pule ya kane ka series jong ka jing pule ya kane ka kot ka lamprang ya ka jing im baru play ka ba une Francis de Sales bukui u ya lam baru putin lenti yangi kumno ban im ki baru play bat ki bas nok play di tetapi snow mentoy ya sam ya kane ka video bat ki wipat ki video ki bana kane ka channel bat lada pi kwa ba kane ka kam leng ba kane ki electronic media ban poi sha kiwe ki ba don kam ya jing snow ya kane ki jing pule na kane ka kot bat kiwe ru ki jing kren ha kane ka channel pila ru ban nyarap ya kane ka channel ta ka pi no pisa lane kono ka jing ai jing mut ka jing duai ka jing kersan da ka ba pi ai de ki like na pi page ba ta kum taru kam lele kat kum ka jing la bat ka jing don por jong pi andre ke ba kong san na ka banta ba sa ai ya kum kini namar kanang ban kampen suk na aba ngi pule ya kakot ngi pule kakot ngi hapan syong hapan pule relangi sutem na ka mobile lengi syus ngap kala kalong tik kumbangi la pule ka kampen suk ya ka jing pule de na ka daw ngawan ra ya ka jing pule ya kakot de ya kermen ka ne ka yarap ya pi saya samlem ya kiwe ki parlok ki jong piru yang sekendo biang sia pule kad biang hakata yo banwan ya kalenong ke ba arpusau